Haba shu peit ha kine ki sngi la ïohi ba ka sorkar u Conrad Sangma ka don da kawei ka jingmut kaba thymmai bad kata ka long ban pyni bor ïa ki seng pyrshah lynti rel da kaba thaw ïa ka lain ba thymmai ba kan ïaid ka rel da kaba ïaid lait ïa ka Khasi Hills bad ka Ri Bhoi ruh. Hynrei ka thong kaba thymmai ka long kan pynïaid da ki lynti rel ha kylleng ka Garo Hills bad kumjuh ïa ka Jaintia Hills bad lada katei ka jingmut kan urlong, kumta kam donkam shuh hi ban thaw lynti rel ha Byrnihat namar ba ka rel kan poi shaduh sha Baghmara jong ka Garo Hills bad kan ïaid sha khappud jong ka jylla bad ka Bangladesh bad kan rung pat sha Khliehriat lane sha Ratacherra bad sha kiwei ki shnong ka Jaintia Hills bad kan sa ïaleit pynïasoh bad ka Silchar jong ka Assam. Katei ka jingmut ka kam pher naba ka ju long baroh shi katta ha kaba ka jingthmu jong ka sorkar India ka long ban pun beit ïa ki lynti rel tang ha Byrnihat. Hynrei da ka jingdawa jong ki lai ngut ki MLA jong ka Garo Hills la ïohi ba katei ka jingmut ka la pynkylla noh ban pynkham ïar bad pynïasoh da ka rel sha Bangladesh bad ka sorkar India kan lah ban shim hi ha lade ïa kato ka jaka kaba 150 yard kaba la knieh noh na ki trai jaka sha khappud bad ban pynïaid ïa ka lynti rel na kitei ki khappud jong ki artylli ki ri. Ki nongïalam seng bhalang lem bad ki seng saiñ pyrthei ki hap ban da thew da wah bha ïa lade halor kane ka mat kaba thymmai jong ka sorkar jylla lem bad ka sorkar India halor ka jingpyrshah rel kaba ki pynïasnoh bad ka jingtuid jong ki mynder ri ba lada ka jingthmu ka dang dei hi kumjuh, kumta kan sa shai kdar ba ka Garo Hills kan shlei da ki poi wir suda bad haba kumta kitei ki poi wir kin sa kylla long ki trai shnong jong ka Garo Hills bad kin sa wan rung sha Ri Khasi kum ki trai shnong bad ngin ym lah shuh satia ban khang ïa ki ba kin leit treikam sorkar ba kin thied jaka buta bad ba kin shong kin sah ha ki thaw jong ngi ha Ri Khasi. Ka sorkar jylla ka la kloi ban tare ïa ka 200 klur ha u snem 2017 na ka bynta ban thied jaka buta ban pynkhreh ïa ka lain rel sha Byrnihat. Hynrei haba katei ka jingthmu ka la pulom noh, kumta ka la dei ban siew noh ïa katei ka pisa sha ka sorkar India bad la ïohi ba mynta ka don ïa ka jingmut kaba thymmai ban kynriah noh ïa katei ka pisa thied jaka sha Garo Hills bad kumjuh sha Jaintia Hills. Ka jingpyrshah rel jong ki seng bapher ka la ïai bteng mynta la 40 snem tam ei ei. Hynrei ha kine ki snem ka jingkren ka ïaid beit tang ïa ka Byrnihat. Katba mynta pat ka sorkar jylla ka la kylla lynti noh ha kaba ka la thmu ban ker sawdong ïa ka Khasi Hills bad Ri Bhoi da ka lynti rel bad ka shong ha ka jingstad jong kiba bun la ki kwah ban khang ïa ka lynti rel ha Byrnihat ne ban pdiang pat ba kan ïaid sawdong ka ri jong ngi.